To nyngkong eh nga kwah ban pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka sngi. Mynta ngi la ïa poi sha ka lynnong kaba phra, kaba dei shaphang ka jingdon ïa ka jingngeit. Te ha kane ka sngi i don lang bad nga hangne ïa i Pastor F Langshiang, i Church Pastor jong ka Balang ha Nongmynsong. Bad ngi ngeit skhem ba ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka sngi kan long kaba sngewtynnat bad kan long kaba ai mynsiem ïa ngi uwei pa uwei ha kane ka por. Te hashwa ba ngin ïa sdang ïa kane ka jingpule jong ngi, kyrpad ïa i Pastor sngewbha ba in sdang da ka jingduwai ha kane ka por. To ngin ïa duwai. Ngi ainguh ïa me A Blei U Kpa jong ngi uba ha bneng ïa ka jingïeit ba ka jong me ïa ngi. Ha kane ka por ngi wan ban pan ka jingstad bad ka jingïarap na me kaba ngi donkam ïa me ha kane ka khyllipmat A Trai ba ngin ïa kren ïa kane ka subject jong ka jingngeit. To hikai ïa ngi bad ïarap ïa ngi ba ngin don ïa ka jingngeit ha me ban shaniah A Trai ha ki por baroh jong ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu ïa ngi lang baroh bad ïarap ïa ngi ba ngin lah ban sngewthuh shai ïa kane ka subject. Ngin shaniah ha me bad kyrkhu ïa kiba ïohsngew ïa kane ka jinghikai ruh kumjuh. Ïalam ïa ngi kum ki shakri ka jong me. Shim ka burom ngi ai sha me ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Te khublei shibun ïa ka jingduwai. Te ha kane ka por ngin ïa sdang ïa kane ka jingïapule ka jong ngi ha kane ka por shaphang ka jingngeit. Hooid, kumba don kiba ong shisien ba ka jingngeit ka long kum ka wifi. Bad ym lah ban ïohi ïa ka hynrei ka don ka bor ban pynïasoh ïa ngi bad kaei kaei kaba phi donkam. Hooid, kata ka dei ka jingngeit. Ngim ïohi ïa ka jingngeit hynrei ka pynïasoh ïa ngi bad U Blei uba long U Tynrai jong ka jingngeit. Te ka jingkylli hangne ka long kaba kumno ka jingngeit ka jong phi mynta? Hato phi don em ka jingngeit kaba skhem ha U Blei? Ne ka jingngeit ka jong phi kaba phi don ha U Blei ka la sdang ban khih bad ka la sdang ban troiñ noh? Lehse phi la mad ïa kaei kaei kaba pynjynjar ïa phi ha ka jingim ka jong phi haduh ba phim nang shuh ban ïaid shakhmat ha ka jingïadei ka jong phi bad U Blei. Te ha kane ka taïew ngin ïa pule bad ngin ïa wad bniah ïa ka phang jong ka jingngeit. Ki jingkylli kiba long kumne harum, kaei kaba ngi dei ban leh haba don ka jingartatien bad ka jingbymngeit? Kaei ba lane kaei ka jingngeit kaba khlaiñ kaba ngi dei ban don? Bad kaei ka jingmut ban don ïa ka jingngeit ka jong U Jisu? Te kine ki dei kita ki mat lane ki phang kiba ngin ïa kren ha kane ka sngi. Bad kan long ka jingkyrkhu ïa phi uwei pa uwei bad ïa ngi hi baroh haba ngi pule ïa kane ka lynnong mynta ka taïew. Te ha kane ka por ngin ïa poi sha kane ka sngi kaba nyngkong kaba dei shaphang ki dak lane kaba dei shaphang ka jingngeit, ka jingbteng shaphang ka jingpule ka jingngeit. Te hangne ka por ngan kwah ban kylli ïa i Pastor Langshiang hangne ka por. Kaei ka dak ba ki Pharisi ki la wan ban pan na U Jisu ha kawei ka sngi? Lada phi lah ban pynshai lane lada phi lah ban batai, kaei kata ka dak kaba ki Pharisi ki la wan ban pan na U Jisu? Khublei shibun Pastor ïa kane ka jingkylli kaba sngewtynnat. Ngi ïohi ba U Jisu u ai ïa ka dak ïa kawei pa kawei ka pateng bynriew. Ngi ïohi ba U Jisu u ai ïa ngi ki dak ruh ha kine ki sngi ba khatduh khnang ba ngi lah ban pynkhreh ïa ka jingwan jong u. Ngi ïohi ki dak ki shin kiba ïai pyndep kawei hadien kawei pat. Ngi ïohi U Jisu u ai ïa ka dak ïa ki briew ki jong U Blei. Ha kaba kine ki Pharisi haba ki wan ban kylli ïa U Jisu shaphang kata ka dak jong ka jinglong Messaïah ka jong u, ki kwah ban ïohi ïa kata ka dak kaba paw khnang ba kin ïoh ngeit ha U Jisu. Namar ka jingbymngeit jong ki ïa U Jisu, ka jingbymdon kata ka jingshaniah jong ki ïa U Jisu, kita ki kam bah baroh ki ïohi. U pynkhiah ïa ki briew, pynim ïa kiba ïap, nangta u pynshait ïa kita kiba pang kiba shitom. Te U Jisu u la sngew bynñiaw ïa kata ka jingkylli ka jong ki, u ïohi ïa ka jingbymngeit jong ki, u ïohi ïa ka jingartatien ka jong ki. Lada ngi pule hangne ha u Markos ka lynnong kaba 8 ka dkhot 11, 12 hangto ka ong, te ki Pharisi ki la mih noh bad ki la sdang ban ïakylli nia ïa u, ki ïa wad na u ka dak na bneng, ki da ïa tynjuh ïa u. Haba u la ud jylli u te ha la ka mynsiem, u la ong, balei ba kane ka pateng bynriew ka wad ïa ka dak? Shisha nga ong ha phi, yn ym ai ka dak ha kane ka pateng bynriew. U Jisu u ong yn ym ai ka dak ha kane ka pateng bynriew. Lait noh tang kawei ka dak kaba ngi shem, kata ka dei ka dak jong u Jonah. Kane ka dak ka jong u Jonah phi shem ruh ha Mathaios ka lynnong kaba 12, ka dkhot 38 haduh 41. U Jisu u ong, kane ka dei ka pateng bynriew kaba mutlop bad kaba kynriang, ka pateng kaba klim bad ki bym ngeit ha u Jisu. Bad u Jisu u ong hangne, naba ha dkhot ba 40 u Jisu u ong, 12:40 na Mathaios, naba kumba u Jonah u la shong lai sngi bad lai miet ha ka kpoh u dohkha bakhraw, kumta ruh u Khun u briew un shong lai sngi lai miet ha kpoh ka khyndew. Te ngi ïohi hangne ba u Jisu u ai ha ki ïa ka dak ka jong u Jonah ba kin tip ba u dei ma u Messiah, ba kin pdiang ïa u. Hynrei ngi ïohi ba wat hadien jong ka jingdon jong u Jisu ha ka khyndew, ka mut hadien ba u Jisu u la ïap la tep ïa u, nangta u don hapoh jingtep naduh ka sngi Thohdieng, ha ka sngi Sabaton, bad haduh ka sngi Sunday, sngi nyngkong jong ka taïew, dang step u Jisu u la mihpat. Te kata ruh kam shym la treikam ha ka jingartat ïa ban pynjanai ïa kata ka jingartatien jong kine ki nongïalam jong ka niam Jiw, namar kim don ka jingngeit ha u Jisu. Te ngi ïohi ba u Jisu u hikai hangne ba ngi donkam ban ngeit wat lada ngim ïohi ruh ïa kita ki dak ki shin. Lada ngim ïohi ruh ïa kiei kiei kiba ngi bud ïa u Jisu ban pynshisha lane kita ki evidence, ki sakhi, ngi donkam ban shaniah tylli ha U Blei kata ka jingngeit jong ngi. Kumba u Jisu u ong ïa uwei na ki synran jong u Thomas, ngi tip ba u Thomas u don ka jingartatien ba u Jisu u la mihpat, ym dei, Pastor? Te ngi ïohi ba u Jisu u ong hangne, Ïoannis 20:29, u ong suk kita ki bym shym la ïohi bad kiba ngeit. Suk kita ki briew kiba ngeit khlem da ïohi kiei kiei. Kita ki historical evidence kiba paw shabar khnang ban pynshisha ïa kata ka jingngeit ka jong ngi ha u Jisu. Nangta kane ka jingngeit ka ïarap ïa ngi ba ngin don kata ka jingsngew skhem. Lada ngi pule na kato ka jingpule jong ngi na ka Hebru 11:1 ka ong te kata ka jingngeit ka long ka jingsngew skhem ïa kita kiei kiei kiba ngi kyrmen, kata ka jingtynjuh ïa kita kiei kiei ki bym ïohi. Ka jingngeit ka ïarap ïa ngi wat haba ngim ïohi ba ngin long kiba sngew skhem ïa kata kaba ngi la ngeit, ngi la pdiang ïa u Jisu, ngi la ngeit u kum u nongpynim u jong ngi. Te kane ka dei ka dak kaba kine ki Pharisi bad ki nongïalam jong ka niam Jiw ki kwah ban pan na u Jisu. To khublei shibun Pastor ïa kato ka jingbatai kaba sngewtynnat. Hynrei lada ngi peit pat ha ka Baibl hi sha ka Gospel ka jong u Ïoannis 20, ka lynnong ba 20, ka dkhot ba 30, ba 31. Phin ïohi hangto ba ka kren kumne ka ong te bun ruh kiwei kiwei ki dak u Jisu u la leh ha khmat ki synran jong u, ïa ki bym shym la thoh ha kane ka kitab. Nga ngeit skhem ba ha kito ki sngi u Jisu u la leh shibun ki dak bri kam ba. Kiba lada ki don ka jingngeit kaba shisha ha u Jisu Khrist, kin ym don ka jingartatien ha u, ym dei? Hynrei ngi i pat nalor ba u Jisu u la leh shibun ki dak bad ki kam ba, hynrei ki Pharisi bad ki Jiw ha kito ki por kim shym la pdiang ïa u Jisu Khrist. Hynrei u Jisu u ong nga la ai sha phi ïa ka dak. Bad ka dkhot kaba 31 ka ong hynrei la thoh ïa kine kiei kiei ruh ba phin ïoh ngeit ba u Jisu u long uta u Khrist. Amen. U Khun jong U Blei, bad haba da ngeit phin ïoh ka jingim ha ka kyrteng ka jong u. Te ngeit skhem lada don hapdeng jong ngi ki bym shym don ka jingngeit ha u Jisu Khrist, ngi dei ba ngin kynmaw ïa kane ba la thoh ïa kiei kiei ruh ha ka ktien jong U Blei ba ngin ïoh ngeit ba u Jisu u long uta u Khrist bad u nongpynim u jong ngi. Te ngin ïa poi sha kane ka sngi kaba Pastor, bud. Khyndiat kumban kane ka ktien ïa phi hangne. Okay, ta. Lehse don na pdeng jong ngi kiba pang, kiba shitom, kiba peit ïa kane. Lehse phi ong ba lada U Blei u leh ka kam ba ha ka jingim jong nga, ngan ïohi kata ka kam ba ka jong U Blei, nangta ngan sa ngeit ïa u Jisu, ngan pdiang ïa u Jisu. Phi don kum kata ka jingartatien, kumba long kine ki Pharisi, kwah ïa ka dak, pan ïa kata ka dak. Hynrei kata ka jingngeit kaba ngi ngeit ha u Jisu kam dei tad haduh ba U Blei un da leh ki kam ba ïa ngi ba ngin ngeit. Hynrei ka dei ba ngi ngin ngeit shuwa ha U Blei, U Blei un leh ïa kaba u i donkam lada ngi ngi don ka jingngeit ha u. To ka jingngeit, haba ngi kren shaphang shuh shuh shaphang ka jingngeit, U Jisu u ïohi ne em ïa ka jingngeit ka jong ngi? Hooid. Dei? U Jisu u ïohi. Kaba mut ba ka jingngeit ka jong ngi kaba ngi don, ngi dei ban da kilan ïa ka. Bad ba ïa kane ka jingngeit ka jong ngi, ngi dei ban pyni shabar. Hato ka dei ne em, Pastor? Ka dei. Phi mynjur ne em kata? Soh jong ka jingngeit jong ngi u dei ban paw hi shabar. Hooid. Ta. Te ka jingkylli hangne kaba nga kwah ban kylli phi sa kawei ka jingkylli ka long, sngewbha phin ai ïa ka jingïanujor lane ka jingïapher hapdeng ka jingngeit jong ki synran bad ka jingngeit jong kane ka riewkynthei na Kanaan. Lada phi lah ban batai khyndiat shaphang kane, Pastor. Khublei shibun, Pastor. Ngi ïohi hangne ka don ka jingïapher ha ka pdeng ki synran jong u Jisu kiba don ha syndah bad u man ka sngi, man ka por. Hynrei ki don kata ka jingartatien. Lada ngi peit ha kato ka jingjia jong ka jingat phyllung jong kane ka duriaw, Markos ka lynnong ba 4, naduh 35 phin shem haduh 41. Katba kane ka eriong ka dang khih bad ka jingat phyllung ka jur, bad kata ka la eriong kaba jur ka beh, bad ka la jan pynngam ïa kata ka lieng kaba ki synran u Jisu ki don. Bad u Jisu ruh u don hangta, u ïohthiah lyngngai. Bad kine ki synran ki jong u Jisu ki la sheptieng haduh katta katta. Bad haduh ba kim don mynsiem shuh, haduh ba ki la sheptieng ba kin ngam jyllop noh. U Jisu u la ong ïa ki ha kato ka dkhot kaba 40, Markos 4:40, ong, kumno ba phim pat don ka jingngeit? U Jisu u ïohi kata ka jingsheptieng ka jong ki ba kim don ka jingngeit ha u. Namar lada ki la ithuh ïa uta uba long u Kynrad jong ka jingim, lada ki la ithuh ïa uta uba long u Kynrad jong ki duriaw, u Kynrad jong kiei kiei baroh, u Trai jong ngi, kin jin da la don kata ka jingsngew shngaiñ. Dei, Pastor. Hynrei namar ka jingklet jong ki ha kata ka por jong ka jingat phyllung, ka jingngeit jong ki ka rit, kam don shuh. Te kumta la pynartatien ïa ki. Lehse ka jingïashem jong phi ka long kaba jur, hynrei phi klet noh ba U Blei u don ryngkat bad phi. Kine ki synran ki don hapdeng ka jingat phyllung. Ki klet ba u Jisu uba lah ban pynjem ïa ka eriong ka jingat phyllung, ba u don hangta syndah jong ki. Ngi klet ïa U Blei uba kular ba un don ryngkat bad ngi. Kine ki synran ruh ki klet ïa kata. Kynmaw ba haba ngi don hapdeng ka jingat phyllung jong ka jingim jong ngi, ka jingïaid lynti jong ngi, ka jur ka beh na shadien na khmat, na shakadiang bad shakamon, na baroh sawdong jong ka jingim jong ngi, ki wan ki jingeh. Hangno ngin buh ka jingshaniah ka jong ngi? Hato ngin don ka jingngeit ha u Jisu? Ngi ïohi kine ki synran ki don ka jingartatien bad ki sheptieng ba kim don ïa ka jingngeit ha u Jisu. Te ngi ïohi pat kawei ka briew hangne ka lynnong kaba 15 jong Mathaios 21 haduh 28, ngi shem hangto ïa kane ka kynthei ka nong Kanaan kaba ka khun jong ka ka don, ba ka ïoh pang ksuid. Bad haba kane ka briew ka ïohsngew ba u Jisu u wan ïaid lynti na shata, kaba long ka Jentil ngi lah ban ong. Kata ka nong Kanaan ka bym ngeit, ki dei ki briew ki bym ngeit ïa u Jisu. Te ka la wan ban kyrpad ïa u Jisu ban pynkhiah ïa ka khun jong ka. Kane ka briew ka don kata ka jingngeit haduh ba ki synran ki jong u Jisu ki la sngewwit ïa kane ka briew. Bad u Jisu ha kane ka por i kumba um patiaw ïa kata ka jingkyrpad, ka jingduwai ka jong ka ban pynkhiah ïa ka khun ka jong ka. Te u Jisu ïa u ong ïa ka ba u Jisu um shym la wan sha kane ka pyrthei ba, hynrei tang ba un wan sha kata ka ïing, na ka ïing ka jong ki Jiw, dei kita ki langbrot kiba la jah noh. Te u Jisu u ong ruh ïa ka ba, yn ym ai ïa kata ka jingbam jong ki khun ha ki ksew. Namar ki Jiw ki kheiñ ïa ki Jentil kum kita ki bymkhuid mo. Namar ka ksew ka dei kawei na ki mrad bymkhuid. Te kiba kim lah ban bam, la ñiew ïa ki Jentil kum kita ki briew bymkhuid, kiba la ñiew sang ïa ki da ki Jiw. Te u Jisu u ïathuh ïa kane ka briew ban tynjuh ïa ka jingngeit ka jong ka. Haduh ba kane ka briew ka ong, wat ki ksew ruh ki don ka hok ban bam na ka miej jong ki, kiba hap na ka miej jong ki kynrad jong ki. Ki soh khaw ja, ngi lah ban ong ha ka ktien Khasi jong ngi mo. Te kane ka briew ka pynpaw ïa ka jingngeit jong ka ha u Jisu ba wat ki Jentil ruh ki don ka hok ban ïoh ïa ka jingpynim ka jong u Jisu. Kane ka briew ka don ïa ka jingngeit kaba skhem ha u Jisu, bad u Jisu u ïathuh ïa ngi ba ka jingngeit jong ka ka la pynkhiah ïa ka khun ka jong ka. Ngi ïohi ka jingngeit jong kane ka briew ka long kaba khraw haduh katta katta ba kam shym la pyllait lane ban ïeh ïa u Jisu khlem da u la kyrkhu ïa ka ban pynkhiah ïa ka khun ka jong ka. Haduh kata ka jingngeit ka jong ka. Hato ngin ïehnoh ban bud ïa u Jisu haba ki jingeh ki wan, haba i kumba ngin ym ïoh jubab? Kane ka briew ka ap tad haduh ba kan da ïoh ïa ka jubab na u Jisu ban pynkhiah ïa ka khun ka jong ka. Kata ka dei ka jingïapher. Te ha kine ki ar tylli kine ki jingjia hangne ngi i ba u Jisu u ïohi ïa ka jingngeit ka jong ngi, dei. U ïohi lang ngi don ka jingngeit kumba kane ka briew ka don, ka briew na Kanaan ka don, ne ngim shym don ka jingngeit kumba kine ki synran ki pynpaw, dei. Bad ngi sngewthuh ruh ba u Mynsiem Bakhuid u pynlong ïa ngi ba ngin ngeit, u pyrshang ba ngi ngin ïoh ïa ka jingngeit. Hynrei u nongshun pat, u nongshun u jong ngi pat u kwah ïa ngi ba ngin don ka jingartatien, dei. Ba ngin artatien lane ba ngin kyntait noh ïa kata ka jingdon kti jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Te bun bun sien haba ngi pyrkhat ïa kata ngi dei ban aiti ïa ka jingim ka jong ngi man ka sngi, ba ngin kilan ïa kane ka jingngeit ka jong ngi kaba man la ka sngi, khnang ba ngin ym don ka jingartatien ha U Blei, ba ngin pynpaw ïa kane ka jingngeit kumba kane ka nong Kanaan ka la pynpaw. Bad ba ngin ai ïa kata ka jingngeit kaba pura ha U Blei. Bad lada ngi peit sa kane kawei ka nuksa ha u Markos ka lynnong ba 9, ngi pule shaphang uwei u briew ba la wan sha u Jisu. Namar ba u khun u jong u u don ïa kane ka jingpang ksuid. Bad u la wan sha u Jisu Khrist bad u la ong ha u ba un beh noh ïa uta u ksuid na u khun u jong u, hynrei uba lah tang ban shu pynpaw ïa kata ka jingngeit kaba khyndiat lane ka jingngeit kaba biang ka jong u. Da kaba ong ha u Jisu Khrist ïa kane ka ktien, u ong, Trai, nga ngeit, ïarap ïa ka jingbymngeit ka jong nga. Te to ai ba ngi ngin shim ïa kane ka nuksa jong une u briew, ba ngin wan sha u Jisu lada ngi sngew ba ngi don kata ka jingartatien, hynrei ba ngin wan sha u Jisu bad ba ngin ong ha u, Trai, nga ngeit, ïarap ïa ka jingbymngeit ka jong nga. Bad u Jisu Khrist lada ngi pan naduh ka mynsiem ïa kata, nga ngeit skhem un pynroi ïa ka jingngeit ka jong ngi bad un ai ïa ka jingngeit ha ngi iwei pa iwei, un pynkhlaiñ ïa kata ka jingngeit ha ngi iwei pa iwei. Te ngin ïaid shuh shuh sha kane kaba bud, shaphang ka jingpule kaba ngin pule ka dei ka jingngeit ba kam dei ka jingsngew. Bad lada ngi pule ha Mathaios ka lynnong ba 17 ka dkhot kaba 20, ngi ïohi hangto ba u Jisu u ong ba lada phi don ïa ka jingngeit kat u symbai tyrso, phi lah ban pynkynriah wat ïa u lum bah ruh. Te kumba ngi tip hi, u symbai tyrso u long uba rit eh na pdeng ki symbai baroh. U long u jingthung uba, u symbai uba rit tam. Hynrei lada ngi don ïa u symbai tyrso bad ngi thung ïa u, un sa kylla long u dieng. Amen. Haba ka wat ki sim bneng ruh ki lah ban dem ban rieh tngen ha une u symbai tyrso, ha u jingthung jong u symbai tyrso. Te hangne kane ka pynpaw ïa ngi ba lada ngi don wat ka jingngeit kaba rit tang kat u symbai tyrso ruh, ngi lah ban pynïar ïa ka bad ngi lah ban leh shibun ki kam na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Te hangne nga kwah ba phin, lada don ki briew, Pastor la shu buh, lada don ki briew kiba wan sha ngi, kiba wan sha phi bad ki ong, Pastor, ngam don ka jingngeit. Ngam lah ba ngan ngeit, lane ngam don ka jingngeit. Kaei kaban long ka jingjubab ïa phi, ka jong phi ïa kum kita ki briew, lada ki wan sha phi ba kin ong, ngam don ka jingngeit? Khublei shibun, Pastor, kata ka dei ka jingkylli kaba sngewtynnat. Ha ka jingsngewthuh jong nga ba ka jingbymngeit, lada ki briew kim don ïa kata ka jingngeit, ka mut ba u Soitan u kwah ban knieh ïa kata ka jingngeit na ki, ban ym ngeit ha u Jisu, ban ym shaniah, ban ym ngeit ha u. Hooid, wat ki ksuid ruh ki ngeit shaphang u Jisu, hynrei kim ngeit pat ha u Jisu, ka Baibl ka ong dei. Te hynrei lada ngi pule katkum ka Rom 12:3 ka ïathuh ïa ngi hangne. Lada phi peit kato ka bynta kaba khatduh jong kane ka dkhot ka ong, hynrei katkumba U Blei u la sam ïa ka jingthew ka jingngeit ha uwei pa uwei. Ïa uwei pa uwei uba ngeit ha u Jisu, U Blei u la ai ïa ka jingngeit, ïa kata ka jingthew jong ka jingngeit, ba un ngeit ha u Jisu. Bad kata ka jingkhraw jong ka jingngeit jong ngi ha u Jisu ka long kumno kata ka jingïadei jong ngi bad u. Ka jingïadei jong ngi bad u Jisu kaba pynlong ïa ka jingïapher haduh katno ngi ngeit bad ngi shaniah ha u Jisu. Namar ngi kiba ngeit, ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohsngew, lane ym da ka jingïohi. Namar u Paul, u shakri jong U Blei, uba ïashem shibun ki jingeh bad ki jingtynjuh. 2 Korinth 5:7 u ïathuh u ong ba ngi ïaid da ka jingngeit, ym da ka jingïohi. Te ka Baibl ka pynshai shuh shuh ïa ngi hangne ba ka jingpynim ïa ngi ruh ka dei da ka jingaiei bad da ka jingngeit. Lada ngi pule ha ka shithi u Paul sha ki Galatia 2:8 ngi shem ïa kane, namar la pynim ïa phi da ka jingaiei, da ka jingngeit keiñ. Ba ngin ïoh ïa kata ka jingaiei ka jong U Jisu ruh ngi donkam ïa ka jingngeit. Lymda ngi don ïa ka jingngeit ba ngin pdiang ïa kata ka jingaiei kaba U Jisu u la tyrwa sha ngi. Shim kane ka jingim kaba nga ai sha phi. U la ai ïa ka jingim jong u halor ka diengphna ban siewspah ïa ngi. Te lada ngim don kata ka jingngeit, ngin ym ïoh pdiang ïa kata ka jingaiei. Shuh phi tyrwa ïa kano kano ka jingai ba phin ai sngewbha ïa kata ka jingai sha iba phi sngew ïeit ban ai, mo. Te hynrei lada ita i briew pat im don ka jingngeit, im kwah ban pdiang, te wat lada phi tyrwa ban ai ruh ngam tharai ba phin long ba in ïoh ïa ka dei. Hynrei donkam ïa ka jingngeit ba ngin pdiang ïa kata ka jingaiei kaba U Blei u la ai ha ngi iwei pa iwei. Te kane ka jingthoh jong kane ka shakri ka jong U Blei na ka Early Writings kaba 72 ka sla ka ong, bun ki briew kim pyndonkam ïa kata ka jingngeit kaba long ka kabu bad ka kamram jong ngi ban pyndonkam. Bunsien ngi ap ïa ka jingsngew. Hynrei ka jingsngew kam dei ka jingngeit, ka jingngeit ka long ka jong ngi ban pyntreikam. Ka jingngeit ka dei ka jong ngi ban pyntreikam. Te ka jingngeit ka ailad ïa U Blei ba un trei ïa kaei kaba ngim lah ban leh da ka bor ka jong ngi. Bad kata ka jingngeit ha U Blei ruh ka pynlah ïa ngi ba ngin leh ïa kiei kiei baroh. Kumba ngi ïohi ïa kato ka jingai nuksa jong phi, u symbai tyrso. U symbai tyrso ba rit. Bad U Jisu u ong lada phi don ka jingngeit, kat ïa symbai tyrso phi lah ruh ban pynkynriah ïa kita ki lum bah. Ki lum bah jong ka jingartatien, ki lum bah jong ka jingeh kaba phi ïakynduh. Lada phi don ka jingngeit ha U Jisu, la phim ïaid da ka jingsngew, da ka jingïohi, lada ngi don ka jingngeit, kata ka jingngeit kaba trei da ka jingïeit ka mut ka pynlah ïa ngi ba ngin leh shibun ki kam ha kane ka pyrthei, ba ngin leh ïa ka kam ka jong U Blei, ba ngin bud ïa U Jisu. Kita ki jingeh, kita ki lum bah jong ka jingeh kiba kah ha khmat jong ngi, kin ym lah ban khanglad ïa ngi. Kata ka dei ka jingngeit kaba trei da ka jingïeit, ym da ka jingïohsngew lane ym da ka jingïohi. Te khublei shibun Pastor, kato ka jingïasam ka jong phi. Kaba mut ba kaba nyngkong, U Blei u la sam ïa ka jingngeit ha ngi, dei? U Blei u la sam ïa ka jingngeit ha uwei pa uwei na ngi. Bad kaba ar ka long, kaba ngi pule Ephesos 2:8 ka long ba ka jingngeit ka dei ka jingai ka jong U Blei. Ka dei ka jingaiei ka jong U Blei na bynta jong ngi iwei pa iwei. Te lada don na pdeng jong ngi, lada don na pdeng jong phi kiba sngew ba phim don ka jingngeit, ngim dei ba ngin sngew shuh kum kata ka jingsngew. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba U Blei u la ai ïa ka jingngeit ha ngi iwei pa iwei. Hynrei kumba phi la pule mynne ba ka jingngeit ka long ïa ngi ba ngin pyntreikam. Amen. Ngi hap ban pyntreikam ïa ka bad ngi hap ban kilan ïa ka, khnang ba ka jingngeit ka jong ngi kan nang roi bad kan nang seisoh na kawei ka por sha kawei ka por ha ka jingim ka jong ngi. Te ngin ïa poi sha ka sngi kaba bud, kaba dei ki nuksa jong ka jingngeit. Ha kano ka lynnong jong ka Baibl, Pastor, ngi ïohi shaphang ki nuksa jong ka jingngeit? Ngeit skhem ki don shibun ki nuksa jong ka jingngeit, dei? Ha ka Baibl, te phi lah ban ai ha ngi ïa ka nuksa kawei lane ar tylli ki nuksa shaphang ka jingngeit kaba phin shem ha ka Baibl. Khublei shibun, Pastor. Ka lynnong kaba kren shaphang ka jingngeit ka dei Hebru, ka lynnong kaba 11. Ngi shem hangne ka Baibl ka kren shaphang ka jingngeit kaba sdang naduh ka jingpynlong ka jong U Blei. Ngi donkam ïa ka jingngeit ban ngeit ïa kata ka jingpynlong ka jong U Blei. U Abel da ka jingngeit u kñia ainguh ïa u khun langbrot kaba thew sha U Jisu. U la pynmih ïa ka snam jong u khun langbrot kaba thew ïa ka snam ka jong U Jisu kaba sait ïa ki pop ki jong ngi. Nangta ngi ïohi ïa u Kain pat u bym don ka jingngeit ban kñia da u khun langbrot, U Blei um shym la pdiang ïa kato ka jingkñia namar ba um don ka jingngeit ban ai da u khun langbrot. Phin da pule ruh Hebru 9:22, khlem ka jingpynmih snam ym don ka jingmap. Dei. Te ngi ïohi hangne ba ngi donkam ka jingngeit haba ngi tyrwa, ngi wanrah ka jingainguh jong ka jingkñia jong ka jingïaroh jong ngi sha U Blei. Nangta ngi ïohi ruh ïa u Noah, u briew jong ka jingngeit. Haba u ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, u Noah u ïalap haduh 120 snem, nangta u thaw ïa kata ka ïing lieng, kata ka jingngeit ka jong u, u pyntreikam ïa ka, kumba phi ong mynne, ngi exercise, ngi pynkilan ïa kata ka jingngeit. Te ngi ïohi hangne ba u Noah ruh u don kata ka jingngeit kaba treikam da kaba u kohnguh ïa U Blei, u dei u nongïalap jong ka hok ka jong U Blei. Te ngi ïohi ruh nangta sa ïa u Abraham. U Abraham la khot ïa u na ka ri jong ki Ur bad ki Khaldi, na ka ri kaba mane Blei thaw, ban leit sha kata ka ri Kanaan kaba U Blei u la khot ïa u. Da kata ka jingïaid lynti ka jong u Abraham, u ïaid kum uta u briew, um tip shaei ba u leit, hynrei U Blei u ïalam ïa u. U Blei u kdew lynti ïa ka direction shaei kaba u leit. Bad u Abraham, haba u leit jingleit sha kata ka ri kaba um lah ban ïohi, u don ruh ka jingkyrmen ba un ïohi ïa kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jong u. Lada ngi pule hangto ha ka Hebru ka lynnong ba 10, dkhot kaba, Hebru 11:10 ka ong, namar ba u la ju khmih lynti ïa kata ka nongbah kaba don ki nongrim, kaba u nongtei bad u nongthaw jong ka long U Blei. Da ka jingngeit ruh wat ka Sara hi ka la ïoh bor ïa ka ban pun khun haba ka palat ka aïom, naba ka la ñiew uba lah ban shaniah ïa uta uba la kular. Da ka jingngeit u Abraham bad ka Sara ruh ki ïoh khun biang, namar U Blei u pyndep ïa kaei kaba la kular. Te ngi ïohi shisha shibun ki briew jong ka jingngeit ha kane ka lynnong, nangta ngi ïohi sa uwei ruh u Moses, da ka jingngeit u la shah shkor ïa ka jingkhot jong U Blei, u la leit phai sha ka ri Egypt ban pyllait im ïa ki khun Israel. U la ïehnoh ruh ïa ka ri Egypt, ïa ka spah ka phew, wat haba la pynheh pynsan ïa u ha ka ri Egypt, ban long u khun jong ka syiem, bad ba un sa long u Pharaoh uban sa wan jong ka Egypt. Hynrei u la ñiew beiñ, u la ñiew ïa kata ka spah jong ka pyrthei kum ka bym ïa lah ban ïanujor bad kata ka bainong kaba U Blei un sa ai ha u. Te ngi ïohi hangne une u Moses u la ïehnoh ïa kata ka Egypt, ïa ka spah, ïa ka burom ka jong ka. Ngi ruh ngi lah ban ïeh ïa kane ka pyrthei, ïa ka spah, ka burom, ka jingsngewbha jong ka, ban ïaid da ka jingngeit, bad ngin kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Ngi ïohi kine ki nuksa jong ka Baibl. Nangta nga kwah ban pynkynmaw ïa ngi na ka Rom 10:17 ka ïathuh ïa ngi ba kata ka jingngeit ruh ka wan na kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Haba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, hato phi don ka jingngeit? Te to ai ba kata ka jingngeit kan trei ha ngi ba ngin shaniah ha U Blei, uba lah ban pyllait ïa ngi, uba lah ban ïalam ïa ngi ha ka jingïaid lynti jong ngi kum u Khristan. Khublei shibun Pastor ïa ka jingïasam ka jong phi shaphang ki nuksa kaba ngi ïohi ha ka Baibl shaphang ki briew kiba don ka jingngeit. U Abel u don ka jingngeit bad u ïap noh, dei? Hai. U Enok ruh u don ka jingngeit bad u im khlem mad ïa ka jingïap. U Abraham u don ïa ka jingngeit bad u hap ban mih noh na ka ïing ka sem ka jong u. Khlem tip shano un poi, kumba phi la pule mynne. U Noah u pyni ïa ka jingngeit bad u hap ban sah ha ka jaka ba U Blei u la buh ïa u ban tei ïa ka ïing lieng ban ïalap bad ban ai ka jingmaham ïa ki briew shaphang ka jingshlei um. U Abraham bad ka Sarah ki pynpaw ïa ka jingngeit ka jong ki bad ki ïoh ïa u khun shynrang. Hynrei hadien pat u Abraham u hap ban pyntreikam ïa kajuh ka jingngeit ban kñia noh ïa u khun u jong u. Te Hebru ka lynnong ba 11 ka dei ka lynnong kaba hikai ïa ngi, kaba ai ïa ngi ka jinghikai kumno ba ngin long kita kiba khlaiñ ka jingngeit. Kam pher lada ngi ïap kum u Abel ne lada ngi im kum u Enok. Kam pher lada ngi hap ban ïeh noh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi kum u Abraham, lane ngi hap ban shong ha kajuh ka jaka kum u Noah, lane lada ngi don ïa ki khun kum u Abraham bad ka Sarah, lane ba ngin duh noh ïa ki. Ka jingngeit ka dei ba ngin shaniah tylli ha U Blei ha kano kano ka jaka kaba ngi don, ha kano kano ka jingïashem kaba ngi ïashem. Ngi dei ban shaniah tylli ha U Blei. Ka jingngeit ka dei ba ngin ïashaniah ha U Blei, ba U Blei u long u paralok u jong ngi, uba tip kham bha ïa kaei kaba ngi donkam man la ka sngi. Kata ka dei ka jingngeit. Amen. Rom 8:28, lada ngi pule hangto ngin shem ba ka ong, ngi ïa tip ba kiei kiei baroh ki ïatrei lem ïa kaban pynbha ïa kita kiba ïeit ïa U Blei. Lada ngi don ka jingïeit ïa U Blei, ba lada ngi shaniah tylli ha u, U Blei u tip kham bha ïa kaei kaba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Te ngin ïaid biang sha kane kawei pat ka sngi kaba kren shaphang ka jingngeit ka jong U Jisu. Te nga kwah kylli ïa phi pastor kane ka por, kaei ka jingngeit ka jong U Jisu lane kaei ka jingmut hangne ka jingngeit ka jong U Jisu? Khublei shibun pastor ïa kane ka jingkylli. Ngi la ïohi ïa ka jingngeit jong kito ki briew kiba bun ha ka Baibl, khamtam Hebru 11 ka lynnong. Kaba khatduh ngi donkam ïa ka jingngeit jong U Jisu. Ka jingngeit kaba pynim. Ka jingngeit jong U Jisu ka dei ka jingngeit kaba shaniah tylli pura kaba ha U Blei. Namar U Jisu u wan sha ka pyrthei, u wan kum u briew, ym dei? Ngi ïohi ba U Jisu u don ka jingïadei kaba jan bha bad U Kpa ba ha bneng. U im ka jingim kaba duwai, u duwai sha U Blei. Ba U Jisu u pyni ïa ngi ba da ka bor jong u briew kine kiei kiei baroh kin ym lah ban long. Ki kam ba ban leh bad kata ka jingpynim ïa ki briew kan ym lah ban long da ka bor ka jong u briew. Hynrei U Jisu u shaniah tylli ha ka bor jong U Blei ïa ka jingïashem jong u ha kane ka pyrthei, ïa ki kam ba kiba u leh. Ka jingngeit ka jong U Jisu ka dei ka jingngeit kaba pynim ïa ka pyrthei. Nangta ngi ïohi ïa ka jingngeit ka jong U Jisu ha kaba U Jisu u don ha ka kper Gethsemane. Ka jingpisa, ka jinglynga jong ka mynsiem ka jong U Jisu. Namar ba ka pop jong ki briew ka la long halor jong U Jisu. Ha ki tyrpeng ki jong u, U Jisu u la kit ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai jong ngi. Ba ka jingtim jong ngi ka la long halor jong u. Lada ngi pule shem ïa kato ha ki 2 Korinth 5:21, phin shem ïa kato. Ïa uta u bym shym la tip ïa ka pop, la pynlong u ka pop na bynta jong ngi. Ka jingngeit ka jong U Jisu ba u shaniah tylli ha U Blei bad u kit ïa ka pop ka jong ngi. Lada ngi pule hangto ha ka Gospel Mathaios 26:39 ka ong. Hangto U Jisu u duwai, ong, ko Kpa, lada don lad to ai ba kane ka khuri kan ïoh lait noh na nga, pynban ym kumba nga mon ma nga hynrei tang kumba me mon. Haba ngi duwai, kam dei katkum ka mon ka jong ngi. Ngin duwai katkum ka mon jong U Blei. Hynrei ngi ïohi hangne ka jingngeit ka jong U Jisu, u shaniah tylli ha ka mon ka jong U Blei, bad u don ka jingngeit ha U Blei, wat ha kaba U Blei ha kane ka por u sngap jar, ka bneng ka sngap jar, U Jisu um shym ïoh ïa ka jubab. Te ngi ïohi hangne ba U Jisu u sngewthuh ba u hap ban ïaid lyngba kata ka jingpynshitom, ka jingïap na bynta ki nongpop. Kata ka khuri jong ka pop jong ngi ka long halor U Jisu, u hap ban dih ïa ka. Namar ha ka Testament kaba rim, ka khuri ka dei kaba don ka jingdih. Ha kato ka, haba ki lyngdoh ki rung shapoh jong ka jaka kyntang, ki hap ban dih ïa kato ka khuri, ka um jong u soh waiñ, ka um soh jong u soh waiñ. Bad kane ka khuri kaba U Jisu u hap ban dih ka dei ka khuri jong kata ka jingbitar ka jong U Blei, ka pop jong ngi ka la long halor U Jisu. Bad U Jisu u don ka jingngeit kaba skhem ha kane ka por da kaba shaniah tylli ha U Blei. Hapdeng ki jingeh, ki jingtynjuh, hapdeng ka jingïap, U Jisu u ngeit ha U Blei U Kpa uba ha bneng. Bad U Jisu u ïoh ka bor ban shah ïa kine kiei kiei baroh, dei namar ba u don kata ka jingngeit ban shaniah tylli ha U Blei. Wat la da ïohi ïa ka jingïap, haba ngi ïohi ïa ka jingma kaba ap ïa ngi, ngi ïohi ba ka don ka jingeh, haba ngi bud ïa U Jisu, hato ngi don ne em kata ka jingngeit? Te lymda ngi don ïa kata ka jingngeit, ngin kaba kum U Jisu, ngin ym lah ban thom ïa ka jingeh jong ka jingim ka jong ngi. Te dei tang ka jingngeit ka jong U Jisu kaba lah ban ïarap ïa ngi ba ngin lah ban shah ïa kita kiei kiei baroh kumba U Jisu ruh u la shah. Nga kwah ban pule kawei na ka Rom, ka lynnong kaba nyngkong, ka shithi u Paul sha ki nong Rom, 1:17. Ngin shem hangne ka jingthoh ka jong u Paul, u ong kumne: Namar ha ka la pynpaw ïa ka hok U Blei da ka jingngeit sha ka jingngeit, katkum ba la thoh, hynrei uta uba hok da ka jingngeit un ïoh im. La pynpaw ïa ka hok ka jong U Blei da ka jingngeit. Ba na ka jingngeit sha ka jingngeit. Nyngkong ngi la ngeit, ka jingngeit jong ngi lehse ka long kaba kham rit. Te kumta ngin nang pule, ngin nang duwai, ngin nang im ka jingim kum Khristan, ngi pule ka Baibl, ka jingngeit jong ngi kan nang san. Na ka jingngeit sha ka jingngeit, ka jingngeit kaba rit sha ka jingngeit kaba khraw, kaba haduh ba ngin da ïoh ïa kata ka jingngeit kum ka jingngeit jong U Jisu. Na kata ka daw, u Ïoannis u thoh ha ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 12, ka ong kumne: Hangne ka don ka jingïaishah jong kita ki riewkhuid, kita kiba sumar ki hukum U Blei bad ïa ka jingngeit U Jisu. Ha ki sngi kiba khatduh ki don ki briew jong U Blei kiba ïaishah lyngba ki jingtynjuh, ki jingeh, ki jingshitom, namar kim ïaid katkum ka jinghikai jong ka pyrthei. Te ki sumar ki hukum jong U Blei ki shah tynjuh namar ba u Soitan u sngew bitar ïa kita kiba sumar ki hukum jong U Blei. Bad kita ki briew ki don ïa kajuh ka jingngeit bad U Jisu. Ba ngin leit sha bneng, ngi donkam ïa ka jingngeit jong U Jisu, ym jingngeit jong nga shimet, ym ka jingngeit jong phi, tang ka jingngeit U Jisu. Khublei shibun, amen. Isaïah 53:4 ka ong kumne, ka ong: Shisha u la bah ïa ka jingkhuslai ki jong ngi, bad u la kit ïa ka jingsngewsih ki jong ngi. Ka jingngeit ka jong U Jisu ka dei ka jingngeit da kaba u aiti lut ïa lade ha ka mon ka jong U Blei, dei. Amen. Galatia 3:13 ka ong: Long ba la tim ïa uwei uwei baroh uba sdien ha u dieng. U Jisu u la shim ïa kane ka jingtim namar ba u ïeit ïa ngi. U kwah ban ai ha ngi ïa ka jingim kaba bymjukut, kumta u la shim ïa kane ka sienjam. Wat lada ka dei ka sienjam kaba u hap ban pyndem ïa lade, ban pynrit ïa lade. Wat lada ka dei ka sienjam ban shah ïa ka jingrkhie beiñ lane ka jingshah ban beiñ, hynrei u la shim ïa kane ka sienjam. Bad ha kaba khatduh, hashwa ba U Jisu un ïap, u kren ïa kane ka ktien, u ong: Ko Kpa, ha ki kti jong me nga aiti ïa ka mynsiem. Ka jingaiti lane ka jingngeit ka jong U Jisu ka dei ka jingaiti lut ïa lade ha ka mon ka jong U Blei, ba long Kpa jong u ba ha bneng. Ka jingngeit ka jong U Jisu shuh shuh ka dei kaba shaniah haba ngi ngim ïohi. Bad kaba ngeit haba don ka jingdum sawdong baroh jong ngi. Bad kaba dei ruh kaba peit sha lyndet ïa kaei kaei kaban sa jia. Bad ka jingngeit ka jong U Jisu ruh ka hikai ïa ngi ba ngi dei ban don ka jingshaniah bad ka jingaiti lut kaba nylla. Ka bym don pud don sam, hynrei ka dei ka jingaiti lut sha U Blei uba long nongpynïaid ïa ki im, ïa ka jingim bad ïa ka mynsiem ka jong ngi. Te ko ki paralok ki parajor baroh kiba sngap bad kiba shahshkor ïa kane ka program ha kane ka por, to ngin sngewthuh bad to ngin ïa puson ïa kine ki jingmut hangne. Ba kaba don ïa ka jingngeit ka jong U Jisu ka dei ban shah ba U Jisu un shong ha ki dohnud ki jong ngi. Kaba don ïa U Jisu ka mut ba ngin ailad ïa u ba un im bad ba un san ha ka jingim ka jong ngi. Kumta ka jingngeit ka jong u ruh ha ki dohnud ka jong ngi u long ka nongrim jong ka jingngeit baroh. Te ha kane ka por to ai ba ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka sngi kan long: Trai, khlem ka jingngeit ym lah ban pynsngewbha ïa me. Kumba ngi shem ha Hebru ka lynnong ba 11, ka dkhot ba 6. Namar kata nga dei ban wan hajan jong me ban ngeit ha me, ba me long uta uba ai nong ïa kita kiba wad ïa me. To ngin wan ha ki kjat ka jong U Jisu ba ngin wad ïa u, khnang ba U Jisu un ai ha ngi ïa kata ka nong kaba dei biang. Ynda haba U Jisu un wan, un shem ïa ngi ba ngi long kita kiba ngeit. Te to khublei shibun ïa phi baroh ïa kane ka jingïapule kaba ngi pule ha kane ka sngi, khnang ba ka jingngeit ka jong ngi kan nang san bad ka jingngeit ka jong ngi kan paw sha kiwei ruh kumjuh. To U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Ngin ïa pynwai da kaba ngin ïa pyndem ïa ki khlieh ka jong ngi ha ka jingduwai. A U Blei U Kpa u jong ngi uba ha bneng, ngi wan ha ki kjat ka jong me, A Trai, ha kane ka khyllipmat da kaba ong khublei shibun ïa ki kam kiba phylla kiba me la pynpaw ha ngi iwei pa iwei. Ka jingim ka jong me bad ka jingïap ka jong me halor ka diengphna ka long ka nuksa kaba khraw tam ïa ngi iwei pa iwei, ba ngin ïoh ïa ka jinghikai kumno ba ngin pynkhraw bad ba ngin ngeit ha me. Ïarap ïa ngi, A Trai, wat la dang ngi long ki briew ki briew na ka jingngeit bad ki bym don ka jingngeit, hynrei to ïarap ïa ngi ba ngin wan ha ki kjat ki jong me bad ba ngin ong, Trai, to pynkhraw ïa ka jingngeit ka jong nga ha kane ka sngi. Ïarap ïa ngi iwei pa iwei, Katba ngi puson ïa kine ki ktien kiba ngi la ïa pule ha kane ka khyllipmat, to ai ba kata ka jingïadei ka jong ngi bad me kan nang san, kan nang roi, bad kan nang kiew na kawei ka sngi sha kawei ka sngi. To pyndonkam ïa ngi, A Trai, bad to ai ba ngi lah ban long kita ki briew ba pynpaw ïa ka jingngeit ka jong ngi sha kiwei pat. Sngew ïa ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka por, naba ngi pan ha ka kyrteng jong me Jisu Khrist. Amen.